Ka kinhun kinong tre SSA ke jela ha ka Shtri Jong ka on Meghalaya SSA Non-Teaching Staffs Association Amsnsa kilarai ban umpat weng ya ka jingya ki da ka ba Shong Kyllaiñ Myngor wat hadin ba kila dep ban kindu ya menteri rang ba ka jela konrat ke sangma ha ka jan mit sngi palai. Habakran bakilat patai kubor hadin ke jingkindu ke Presiden Jong Kekenhun ke Kong Jennifer Senram kala ong ba habaya day bat ke jingya ki da ke ba Shong Kyllaiñ Myngor kan umpat kut kan ba umpat yo ya ke jingdawa ke Kenhun. Shua kene ka Presiden kala ong ba ha ke jingkindu ya menteri rang ba rengkat ha ke jingdon lang ki officer ke tenat kila yo ban pensngo markmat ya ke jingdawa ban kintiu sha ka prapo persen na ke tulap ka ba ki yo mentah nalor ki artli ki weipat ki jingdawa laya thuru ba kum ka kenhun ki la ya krenru halor ka jingdon ki parad khot ba tre ha ka te ka kam ki ba la sha kentai no de halor ka ne kamat ba la rai ban thau da ka committee ka ba enkli da u commissioner secretary ka thnat pule puthi ka jilla patkit khot ki ba kentup ya u state project director SSA nalor QA kala ong ya kendu ya i CM isa konrat di halor gani ka enhancement of salary ka jongi kadon ka jingya pher hapdeng ka jing pan ka jongi ka demand ka jongi mo kalong gumni ke don ki member na pdeng jongi ki besha la sha kan tat ku musyong no nei ti kata ka daw ki ong ba inform the committee but ha kata committee in long chairman he commissioner secretary education the member in long state project director is jongi nang ta bat kibi ide members na state education commission na deputy secretary education nang ta de na po samagra shiksha na do ka state hadu ka district level ti ladang apuli kalong bujrang te le sing ala ban ai gani ka copy shapi lita andre ka terms and condition jong ani ka committee de kalong kumni ngan chu puli ka committee ka di ban long ban pen yakini ki examine lo yakini proposal mo yakini bakila apha yakini ki non academic staff juga SSA nang tade ka haban ka committee ka haban pet ban ya compare bat ki de ki society mo balong contractual ko mangihi nang ta pade ka committee pade ka di ban penjak lo kita kejinglong mo ba ngi de ban shim tang shitang shiliang na ki member ki jongi ndai ka de inclusive of everyone na do ki cluster level ki block level ki district level hadu ki state level nang ta pade kita ki hierarchy jongka office ka jongi ka ba under the non teaching staff nang ta pade kini ki recommendation ni haban I know would shai ini chief minister badan berom jungi dingi yambut bang ngilayo ya kapur ban shom commissioner secretary begini committee member bero la shay ha kapur khatwai beje dang ila adep nang ta ngin sapha kiri recommendation jongan ni committee ke jungi shai sha finance nang ta ban ngin sayo ya ka recommendation ke jong ei pada berkani ka jingi Shong sit in demonstration kanumpat kot kat bangin pat yo ya kan ke demand ke jongi dan iladap lot kini ki eru kanang continue kanang ba dala yo ki demand ke jongi insa penkot ya katakan sit in demonstration